Hadin bana kaliang ka office jong sim hima khairim kala menjur lengba da kajing tho na kabanta ban ithono ekasnong maupura umlaper kum kasnong ka bathmai na kaliang kinong yelam snong bat kikat tu kat ne ki paiba nong song snong kila persha e kane da ka ba kila keno kalai kinong yelam jong karai nong kham ba kila bam sap habai dei bat kane kajing menjur banthung lane ban ithono kum kasnong thmai ya ka maupura umlaper kane kajing sha keno kalami hakapor bana kaliang kinong yelam raj kila leit ban ai kajing pen scam me kasnong maupura umlaper kum kasnong bathmai kata kadai haka arpsantrik ukala lengkod ar hajar arpuwei hakapor kharwei baje men stem na kaliang kinong yelam jong karai nong kham menta ka sngi ka arpnyo trik ukala lengkod ar hajar arpuwei kilami shakmat bandawa na kinong yelam snong bar kumju na ki paiba nong song snong jong ko umlaper bakin pensyai bat pensisha halor kate ka jing keno ka bomdan nongrem satya bat ka bala ru banwanra e ka jing tho bria hakariti senshar khadar jong ka raj bat kumju jong ka hima to nga ko mun do jong rai no kham nga aye ka ne ka jing pensyai ha ka ne ka si rengkat bat ki di para longsan jongi halor ka phang ka jing thung chnong thmai ya ka chnong maupura umlaper no kham kata kalong nilayo ya ka hukum na usim jong ai ma khairim ba ula ai boringi ban scam lane ban thung ya ka chinong thamai ka bateng ka maupura umlaper ha ka ar posan tarik u Januari arjar arpoi te andala poi kata kapor ngila poi ha kata chinong andala poi kata chinong siamba nagalyang jong ka chinong urang ba chinong ketri chinong lembat ki pai ba gile ki puk ban persya ya kata jing sinong thung sinong thamai ha jaka ban ong thung sinong thamai ban persya ya kata dm ndai ko ong pat uleng do bam sap ya namar kata ha kaneka por nganang liang jong alem bagi parangsan ngi pensyai hapi ki paiba daga jing sisa ndai daga jing arsap kata kalong ba halor kano rim bau ni rembai sinong baru seketri chinong jong chinong umleper ula keno bam sap yang u lengdo jong rai no khap ua namar kata u seketri chinong bat u ramai chinong jong chinong umleper de ban ai da ka proof la na ka jing bisha la da phimla ban ai da ka proof la na ka jing bisha ka office jong jong tan jong rai no khap ki de ban forward chakmat halor kana ka kam bacha keno bam sap kat kum ka jing tip jong ka kam bam sap la na ka corruption act jong kari India kan dai arjar khat pra kalong lada no babam sap silak tengka on cha step tu briu leneka kumba samsnam lada dei nalor kata dei ban extend ya ka hapo chiposnem kata ke kambam sap dia bale urang ba chinong umleper badus get chinong lembet ke baba hakate ka ban ong ni persya ya ban tung chinong thamai tem rai kibu pada kata kentin ke ong uleng do bam sap ki basan bam sap namar kata pidai ben ai kloi ya ka proof la naga jing mercha ai lengba ki kot kis lagi bobyang lada phimla ban ai kata jing mercha ka office jongi kan ya chakmat halor kan ka kam ba pi kan bam sap ya uleng do nengkong badi kalong san ru ha ka ju por kata kadi ka phang ka bangi don ya ka ban pencai ban ya keren ha ka por ha ka bedi ba ka chnong umlaper la naga ka chnong he kabau percaya jur ya naga kam thung chinong thmai ya ka te chinong maupura umleper rhino khap ribhoi district Meghalaya to nang ta sisu ngadon ban percaya sakare kawai ni layo ya ka ordar na usim hima khairim smith nadu ka santri Januari arhajar arhoi ya ka ban pendap ya ketika kam te ya kata kam kalong ban thung chinong thmai ya ketika chinong maupura umleper rhino kham nangta ka jingkli ka babut ka jong orma chinong ha ka to si kalong ka ei ka kam ka ba phela pendap hapo karai kata ka jingkli jong orma chinong umleper te na ka liang jong au lengdo jong rhino kham lem gi long stan ni pencai halor ka to ka jingkli kalong ba ngila pendap cibun ke wei kalong ngila ya chong da ka war jong ki long stan ka rhino kham shwa khalsan tarik August lembat ki rangba chnong ha po garai te barak juk por ngila pentim ru chawr ma chnong jong chnong per ha ka ar pa artrik o August bau de banwan ha ka te jing le jurip ya ki jong ki long san ya ketika ka te chnong te siamba u te ru ma chnong per chom lawan le chom la poi
hakate katarik balebu denya takadau kaba thau ya kana jing kulmar lenda kaba penong kana jing bom ya setuju mod hapreng jong ka chirong per he bat ki longsan jo ran khap kentu bro bat ki chirong maupura te kana jing le percha kam dei tang yang ki longsan ka dei ru yaw sim ka himah te nang ta sijo dak yang ngi la pende bun che ke ngi la de pandulir ya ka ri kara jongi ngi la ai dulir ki pung do kha jong ki society ngi la ai dulir ki jaka puta jong ki bat ki we ki jaka ki bobun ba kata ka kam ka me la pende hapo karai non khap jongi te nang yang jong ra machong hator machong per ula ban pende bikum kata ka kam iam kaba hakmat kalong tangge long tan jong karai kanong kanong rai ki bala pende ya ka kam ka khandeu ka siap la ne ka jimben be ya ka syar ka kadar kata ka dei ka jubab nak yang jungi kelautan mesan kam tam nak yang junga ulun do juga rai no khap